Menteri Ketanat Forest and Environment jong Sarkar Jela ba pertuan tensong negasngi ula plai pai ba ya ka film papa ya ka bala penbit penbiang do ba Bante Films Production. Nakaliang menteri bakran hakani kasi ula ong ba Sarkar Jela kelabu Ahmad ban penio no ta ka hol khlang bakan long ka jiram nak bantai kinong peni film ki bijusham jinge hadu kata-kata banyo jaka peni ya ki film ki ba ki penmi. Shushu ula ong ru ba kum menteri wala kate ketanat kamha ba ka jingpe jugu hanre unbudien ba kate ka jingkular kan ulong. Dah bayro ikinong pemi film uba perston ula ong ba ka kam apling menta ka kalalong kum kawai ni kilat ai kami babuon kiri don sab hakani ka jela kum balong lem kiwi pat ki jela jong kari. Shushu menteri ong ba haba nakaliang sarkar hi kan ai yakti kadiang kti kamon bakat kersyani tu ki bayang halaki jong kijat kam tami ik budget dakalenti wan pemi film. Dia balang kelinu ba Bante ong ka editing ka ding bodon kamtam. Ban edit nado ki kedin nado ka action bat ki kenjenit kenjenat barok. Dia ka bamut ba pleng ka de ka kam ka bagi ju ong ka kedin paling highly skilled. Lagi don ka capacity ngatrai ka chito. Di nakakadaw mas ngoban ong ba kani kan long ka way ka employment avenue na kamta jongi ki badon ka sap ka phong haki benta ki baper baniat sa ka baar la sitong belay na magkakta ya ka pla ban perkat ka balay kam tamek kalong ka next to impossible. Di nakaliang jongi kum ka sarkar ngilaya perkat bat kecing ajimut nakaliang jong ka film association group it is being considered bangin don ka hall la ka jong kam de shoot bonlong ka private ka balet si kan ron ka government knang bakador kan long ka bakam song tak ini ila examine nakaliang ka sarkar la sisya kamde ke department jungan dengan budi bah very soon your dream is translated into reality. Natrai kata ka de ke bedun kame.